Shugor nakaslem jong unongsan hima. Uba Hamletson Doling Ubadeiru Working President Jong ka NPP Ubadeiru UMLA Barim Kamiliam Constituency habaya kren bat kilat pathai kubor ulaong ba usngos kem ba ka NPP hi kanra ya ka nam job ha ka nik election MDC ba kanthop na baro ki constituency ulaong ba ungets kem ba ki pat ba kinjet ya ka NPP namar kibabun ki kam ki ba kalale kalong hapo ka district council kumju hapo ka jela baro kawai sho ulaong baro ki breukin kenno bet ya ka seng ba ka bamsap bat ba ka dei ka seng ka badi bat isi ya ka ri bat ka jat ben riu henry ulaong ba baro ki iet ya la ka jat ben riu tang u ingkhong shan lang mat ubam iet ya ka ri bat ka jat ben riu sho ulaong ba kita ki kenno bamsap ya ka seng ki dei ban kedo manu kita ki ba bamsap kibale ya ki kam bam dei henry om tang ban shukdo ben ya ka seng namar ka seng hi kale ya ka kam ban chakri ya ki pat ba om tang da ka ba shukran ne he tang kanya khnang ba ki pat ba kindon ka jingshania pi ka jinglong confident janga kamle tang na po maliam banin jo namar na po ki CDC na piniang do arp sangut ki karton ki jogi kita kalong kemolong matahi maximum ke number hi ka NPP kan nangla ban sei ya ki nam job ne konsi ki baper namar ba gitu ka jing snit ki bas kham ba ki pai mat po ka parti NPP nam te ki babon ba ki kam ki balale apo ka dis council ba kamju apo ka stia to kamju tikidon ba ka jing karmen ban job maximum number na ka ki CDC ini mar baro brio masong apo ketika jalan meklang ni je mrio mun ba mi je mrio te ladang ladi sang tau ing khong salang mat mo rai baro ki pai ba hi na sor ne na kandong ki je mrio ki do ki ya ka jai mrio ki ngam ngai ba kata ka jing kam jang wi ba kin ong kumta kan long ka badai ai pai ba kin bisa ki mur ba je mrio ngi bong je mrio ngi le da ka kam ngim he ta kan ya bat ka NPP hi ka ngai ba ka jing sakri pai ba ka pong san ka di ka kam ka bangin pini sak pai ba krap kin yo ya ka jing senia ka ketien menu la ban keren menu la ban halasi pastai rai kita ketien ki long kam de ka long kam mo rai ka bakal matahi na ka parti jug NPP ni keren ketien bat ka kamru ni penolong de kata ka jug confident jungi ba ki pai ba ikan a ka jing senia ya ka parti NPP kam tam ya ki kertong ba prayer ka ba ngila sei numar nak liang jugi ngila da pet ngila da thau la do ya baro ki kertong la pet ya jong jemang jugi bar khot na ro ka jeng nang jik sa ka jong ki ka jeng long ka jong ki ka akwar ka boram ka jeng long tibre tu dei jong ki bat ngi kita ka jeng long ki quality sebab ha pai ba ni kon si ba prayer kin ji di ki kertong jugi ka NPP dalam ni arsnam kumta ti long ban chno kumta rula ti ngaru ngala ban kano inunu babam sap nunu batu nunu punya brio ban cukuran kalong ke besuk ti kenre ha ka jing sai de ban habal kano umta de ban pen pau kan uta bam sap kumta de ban kem umta kanang ba ki bai ba ketip oh bam sap sha re ban ong bam sap tang kata ban job election manur kalong ke bam la ban piang mar ni kum ke parti hin ngai hak ki bar khoi ni kwai banai ka jing sar ka bakhoi la kalong pa ka sarkar jala la pa ka council sar ka bakhoi ka balat na ka bam sak bampong ka jing sar ka blong bet ka blong rati ka ban penhun ya upai ba kata ka jinge jungi bat nga kentu ya ki pai ba bi jongi ba kim di bar skap ya ta ki jing keno ki balash keno kat chablet kat sabayang namar kim don kanunu ki issue bikin keren ki issue you bikin keren pia pot dis council man haba kiri ki issue jong dis council man ta kumai lap ya badeng salat ya wong kiri ki jong ba arden kham tam ki bai karen ni ka kam ki ong ba ya ka dis council umdan kam su bakan ni la ne de ban pedo no dis council bat banora no da kata artikel la spa hinyo kuwi mo rei ko ong badeng salat de ka balengok kan bat ko ong pedo no dis council bat ka pendiang pada ya ki MDC ke kiri ka jumut kri tangkan ya ban su pendiet ya ki pai ba no song jungi henry kamile ki pai ba mata kla start kitip hi ke ka dis council bat ngi nak yang ke parti NPP ru ka bakongsan manta bala job ki babon di kelong bangendang penek klan ya ka dis council kem bakalong manta nomor kem balong manta ka jaj berjugi ka kam ya ka dis council ka stia ba ka penida ka kendo ka syam ya ka tiru stor ya kelong ha jungi ru ka dis council bat ngi keren skamba ngin proof hadirin ba ngin yo iki si yang tai apa ki GDC